Chief Executive Member Barim ke Khasi Autonomous Council ba clear fast bis im rayaro yak jinshlo kalong kemi ka kong bindas im bansim yak senjam manyaki da ka ba sya thangan bandawa na kasokal ban panbhano yak surok nongpo umden sonapur uba clear fast belawan khnang na nongpo ban aimin sim yak ni kalong kemi roong banadu usnem aja khat pra khat khandai la sim khia ban dawa ban panbhai kanik surok Henry la maramot thomut thomat haru ba menta kala jenja kali kawan upai ba laong bak sokal kam dai ban sim sting ha bagi pai ba ben sengewi ki jing jongki bat kadai ban pej bat pen ba mar roi surok kumbala dawa ka kong bindas bat yaki wei ki mat ru kumju kajing syak than ka kong bindas kala pen I ba hadu katno kajing sneu ka tiga surok kala pen sosat yaki pai ba bat kasokal kam dai ban su apsa ya kata kajing mang pisa ban su epat yaki pai ba mat ya dem situ Kani kapor si tengsing awan ban siami gini kabu ban pau yang ki perlok perjor naga mengawan kiu menem step nang tena nong po naga mensim ga basupia ya ka jingsim rai jong ikong vindas im ban syatngan naga dau upai ba bola sitom sisa kaya kayang suruk umden wala jot ratiau Mdi tang menta sistem udah surok wala slemba utal surok banadu sistem sejar arhajar khat pra khat khandai ngarung ade wei wala sim benta kum kirang ba sino bandawa ya kajing penbit penbiang kajing penbhai utal surok henry nakal yang ka sarkar kamla belai bat kamtre ban simkia ban penbhai utal surok bat nakal yang kinong mikmat jingir mio I ya kata kajing simkia wan ada day ban maramot ro kam simdan kajing maramot kat kajing bun jong upai nong sinong uba ya sok bat ka jala asam utai surok denrei hadu gini kisi ngalai jenjar sisa kalai kawan hadu ba kibalik bawan kinong kaya pateng kila so ritmen sim ban lai chute ka than umden de ngaso ban ai ka jeng kublai bakarpang ikong bindas im kum kawe na gilong kami kabaim kumno ban kamay la kajong kaying kasem yarap ri pajba kabadan bentaru haka imlang salang kum kathan kawet ka khayi ka pateng na sode ban ai ka jingero ya ka jing slor ka jongka ban sim ya gane ka sinjam ban pen iya kamat ka sarkar ba ka don sisa ka jing sokhya na ka mentau pajba te ngamdon sipun ki kentin dengan sode ban ong ba ka sarkar rangkat ba kinong hikmat kim dei ban sim sting nada dei manoru na kinong sung ki basim ya ka kum kini ki senjam ki batak ahmat palba ka bakam dei ka kamram go jongki hakati sya ka dei ka kamram jong kinong mikmat ka dei ka kamram jong ka sarkar ban pej ya kilenti ki sungkin na ka banta ka jingbit jimbiang ka roy ka par jong ka state ban ka jingsuk jong balai bawan ubaduk ubasuk unong khayi lani u nongpang ubalik bawan ban yo ya ka joko jikya denga lagi ni kentin nga appreciate ban nga ai burom ya kene galong kami ga basim ni kene senjam ban syak tangan kenang ba ka sarkar kan itu kan tip ba hadu kan no usorok nongpo umden ulajot hadu kat no ka jing sitom kamtam kita ki bapang kamtam kita ki badon kam sisya ban lek ban wan sin dikit hai din sotu ya ka jing don kam pa ba so day ban apil kumuwe na kirang ba sinong hadu gini gisi ba ka sarkar kadai ban simkia mardor ban cu apsa yang kata ka sanction ban cu apsa yang kata ka jingyo pisa kam dei ka basuk yo pai ba ban cu ikum to man iya pseto man iya jot seto kum kinong mikmat kila dei ban sim ban marmat marmar yo te usurok wan ada kampat poi ka sanction ro ka ban marmot usurok dan kam namar ba ki breu ki besong basa ki balek bawan ki don kam usurok klem usurok enam la ban lek banwan namar ba usurok ude budlum jong ka koit ka kia ubud lum jong ka khayi ka pateng ubud lum jong ka imlang sana tang kini kitin